Khasi Hills Autonomous Democratic Front KHADF kabadai ke Executive Committee bathamai jong Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hapo ka jeng lam jong Chief Executive Member uba penyat sing im haringkat ka jeng don lang Deputy Executive Member uba pensingan im bat ki Executive Member jong District Council haga janmiet jong khat nyau trik nailar arja atulai kila leit banyak kendu yo lat ka jela upagu chohan hapo ki yeng sa jong u ban kren halor ki kattu kat nitli ki mat ki bakong san jong ka council Habakren sikilat pathai kubor hidin ke jingwan ikandu yaulat nakaliang jong uba penyat ula ai kuble yaulat halor ke jingman jor jong u ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Control of Market Act kabala long ain menta Hakabiya day biki nyot ligi bil jong ka ilaka bat ka way jong ka clan bil kibala syapan pai biang da ka DCE lingba ka expert committee uba penyat ula ong baka executive council kan penbet no da ka jingalang ban penbet bat ban pen biang bahaya kini kibil Nakaliang jungi kum ke executive committee ke batmai ka bangi khot ka KHDF ngi wan menta ka janmit bani kendu yaulat ke jela Meghalaya Phagu Chauhan menta ka ni ka janmit ya ka ba ngin yo ban ya kren katu kan itali ki mat ki ba kongsan hak be dei ba ka kam jong ka council ka baning kong ngi wan ban ai kublei ya governor namenta ka we ka bill ka badang shuyo e ka jing menjur dang shen kata ka de ka Khasi Hills Autonomous District Regulation of and Control of Market Act ka ba la long ain menta but kani ka act kumba menela depan brief shifi da EM in charge jong ka market i congress bakalong ka badon kam hadu kata-kata kini ka an namar ba habangi phai ka jing long kerpang jong ka KHDC ke district council hangni po Meghalaya ka ba peit bakmi yaki riti ki dustur khamtam ka yo ka hat ka khai ka khabar ka di ka we ka benta ka subject ka ba ka district council ka peit te bat kani ka bai de ba ka yo ka hat ka don jing te ba ba ki bre jungi khamtam ki nong rep te ka jingyo jungi kini ka bill ban asan da governor bat menta kala kelaan kan long ka jingkur hu ka ba crown nam ta kinong rep jong kini ki santli ki district ki bahab ka jing pet jong ki KHDC namar ling ba kani ka act la aibor ki executive committee ban wanra ki rules kumno banang kampen janai shushu banang pen bahas shushu ye ki rukom pentri kam yaka khai khabar ka jing yadi yathiet hayo hahat lada ka long ka yo jong ka district council lani lada ka long ka yo jong ki hima ki badon khamtam ngi pet tang ni ka yo du ka long ka we na ka yo ka badon nam ka bala pau bha bat ka bangi jutip kum ka chai ben riu ka yo ka ba pen bit pen biang ka ba pendap ka long ku ka pliang ja ya ka chai ben riu khasi te ling ba ka ni ka agru ngi suthu bala ban wanra kini ki kendon ki rules banang kampen janai jing trekam hakanika yo te bat kiwi ki yo ru ki bala nang kha la nang mi khamtam hadin ka jingwan jong ka klam covid-19 ka bala penlong le si ki babun ki breu ban seng yala ki jong ki yo ki bentawa per te kanika andru kan kentup lang ya baro kum kini ki ja yo ru kanang makanam don ka jing sha le ben ki sha nyon ben la da ka long yo nong di ne nong thiet khamtam ki nong rap bat kiwi te kata di baning kong kabaar pat ngi kren ru ya governor hakabai dei ba kini ki bills ki ba la pha chani hinrei la pen phai piang daka expert committee jong ka DCA but ye kini ki bills ru ki ba don menta hangi ban penbit penbiang ban pendap ejing duna but ye kini ru shen hi nyotuli ka dei ka bills jong ka ilaka department but kawai di ka klan bill te but nakaliang ka isi ka bamenta ngin syong meeting no marmar ban yo ban penbet ini jingduna but tang shudap ban penbet ya kani ka jingduna ka be de kini ki pratli ki bills bla ban pai da ka DCA ling ba ka expert committee but ngin yo ban pha biang ban ngilai klan yo governor ba habi de ba kani ka klan bill ru ban ai ka jing menjur but ka basutanat ba kum ka isi ngiwan ban ikendu governor bangila syongkai slam ba ya ka ba
ila penpau ya gajing kemen ya kaban ai jing trelang ban ikum ka council baru ki babun ki bills ki ba nginang shna nang ni shikmat banang regulate nang ni ban legislate nang ni shikmat hapo ka house nakalian governor in ai gajing menjur kita di kikat tu kat ni bat kabalai pat kabangila invite ru ya governor nam ta ki kindon ki program jong ka council let's say ban inaugurate ikinunu ki project jong council hakini ki khendiat por ki banwan bat ki benai banwan bat nakalian governor ru la long bakloi ban penpau da ka jingkemen ba kwa banwan ban yedon mentalang bat ni hakta Nolor kata uloang baka district council bat ulat ki don ka jinga day kapaya jan da ka penpau ba baro ki an ka 6 schedule ki yat leng ba ulat Aki kudu jungi kalong halor ki sungu ki jinga sen ju governor aki day berki bill ki bangi pa asnya amblaong ka market regulation act amendment pargi na ban kanda sungu ka jinga day berka lan ak jong ka khasi ba discount dalor kata ka purpose ka jungi ka bangi kendu kalong bau governor baka district council ki don ka jinga day ka pacan ya a very close relations Kataw kalong bala di pay baha ka provision juga 6 schedule the only authority to ascend all the bills regulation is the governor. Takadaw jingwan jungi kalong ka courtesy visit yai bat ka jing sungu respect yai namar ude constitutional head de singala banong ka jing di bat ka 6 schedule. Bagina yo ban brief khandiat kai ka district councils ang ibang kanur ki members ki shnong ki hima ki right ki dong baru ki hap hapo ka jingpe jingkwi juga district councils but ngidon la ka jong la jinglong ka jongi bakerpang kabangaban safeguard ye ki traditional ki practices ki custom ki jongi leng ba ka zikshidil bagistunat bo gubernur wala snufu ba ka jingi de bar ka kamram juga district council but kumbala ong siam kanang beteng ka jingi de ki jongi kam tam de program nginang yo ban invite nang bangin yo ya kapan nang ada kajian baru gubernur ila karpatu bagi bill ki bangsa share ka expert committee ka supply at kuas gubernur baru kumnu assembly mi bill nang ba nina ban codify lut ya ki anya ki hima haki right nang ba ka jintri kam jungi kan long kat kum ka ain bala pen ku bor haga district council